Shubor nakashlem jong unongsan hima. Samla man phalang phankon ubade unongwat RTI kajela hak arpusan tari unai wi archa arpusan ulale bani kendo yu chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo banbu da kajing tho banlej ujor hak bede bajing don ki khat ar tali ki khrdop khrong khajana hapori bhoi balapin yang da ka office jong usiem ka hima milliam bat ka dorbar kani kajing dai ujor uni usamla ha usiem kalong hadien ba uni usamla ulalap lingba ka RTI bagi don hadu khat ar tali ki khrdop lum khajna hari bhoi ki bom ajing men toy upat ba uni usamla ulabu jingkli la ki te ki khrdop ki de ki bra yo ajing bet na ka ki HADC ne ki de ki khrdop be an ha ka be de ba kani na kalyang jong uni usamla ulabu jingkli la ka hima milliam ka yo ajing bet na em ban bu khrdop khrong khajna hari bhoi na ka district council hendai na kalyang UCM ula jawab ba umdan jingtep halor kini ki khrdop shu ula ong ba kani ki jingmi ki khrdop khrong khajna kamdan kanu kanu ki jing penyo anong ki pat ba kajla hendai ka kejet kelan upat ba na kalyang UCM ula kular bun sapha ki breu na ka council balle jurep bi ki khrdop khrong khajna bala dalap bagi de ki be an na kalyang ka district council kansele e ka badan kam oga jungwan ya kendu jonga matagas ki ya UCM modan buram kadai halor ka jingdan jong kini ngalabu dah ka jing jor mo halor ka jingdan jong kita ki khat artli ki khardop lum khajna ki bala pendiang dah ka office jong u sim ka hima meliam hangthi apo ribhoi district hadin banglai shibun ba ki jing kan tho mo ha ki lap thai kubor ha lor ki jing kan do ba ki dan taki khardop lum khajna jong kadisok council kilong kibun la long kum ki itiam te mata sgi na kaliang jonga hi kum we na kinong wat RTI ro kum ju ngalawan ban bu sendan tak tak jing ujor ka ba ya dei bat kini ki khat artli taki khardop lum khajna jong kai ma melim hang thia po riboi district te penmo kumban chupat kamau khandiat biang yepi bat kum ju ri ki pat ba baro hi ba haka absen terik jong upanai September 2000 ba hakaba nakaliang jong ahi kum u nongwat RTI ngalayo pensai pat ba hakaba ya dei bat ka RTI aba ngalayo naka office jong u sim ke ma melim ha kaba ya dei ba ka jingdan jong kita ki khat artli khrop lum khajna ki bala peniang da ka office jong sim ke ma melim ka jing ya keren te hadin ka jing ekran bat ka jing kandu jonga bat i CM modan buram te nakaliang ka jong i ru ilakular hakaban pha ya kita ki breu sya kitu gijaka kiba ngala depan patai hakaba kitu gi khadop lum khajra jong ki bala padiang hi ka office jong usim imam malim te kawiru ha kwa bandong dima kumba ngalai i haki lat pathai kubor hakini ki khandiat tayo ki balalek no hakabiad hakba kiladan ki baong banadu ba ka VVP hi kabat ya utau lakam sensyar hang ni hapo desok council hakaba kini ki khadop lum khajna jong ka desok council hilalong kum ki ATM kawe ngakwa ban pensai hang ni ba kumba CM ru ila pensai hi lambak lat thai kubor ba shuba ba phin kran ne ba phin kantho pilade ban dan na kijing pechisha kan yo le se kini ki khrdop lum khajra ki la bandai jong ki hima ki dorbar raj ki dorbar hima pat kumta terser te kabala pelong yang aru na kaliang jonga kat banwan mania kendu i banbu ta kijing ujor kadai halor kani ka banta ka jingdon jok ini ki kharatli ki khadap lom panchai jok ka hima meliam han pia po riboi district te ke ka ji tumbu ji pi ba phiman man kenu ka ka long ma phin le ayu kini kin pe na kaliang nga jonga hima hadin bangala panchai pat ba ka banta hi ka long ba ban ujor kadi ka ban kong hi kadi banga hatu kapur kapangalap pensai pa bang ong bangan bu pe ka jing ujor ka biya dei pa ka jing don jo kini ki karop lum kajra sya dus council te
Suntah hiru kajing keren lani kajing ikan du jonga bat ICM kalong baik ba la dalap ba kini ki kerap belum kajra kilong bian kini bensim tak action kemat tak bakang kerjap kan kini kerap belum kajra jong ka office jong himam melim hati apa orang buat district Teka jing kran kemudu SCM patip ba kidan gunta ki kajing keren jong ahi ba ICM modern buram na kaliang jong ihi yong ba imdan kajing tip yai halor kajing don jong kini ki kerap belum kajra jong ka belak panyang ka office jong himam melim te nak kalian jeng iong bom imdon jeng tem te insati benya haga bayade bat kani ka benta bakin sapa ki brew jong ka council syakini ki jaka kiba kini ki kerdop ki yang balesi kumbang ala batai pi balat lesi la dalap sisa bakini ki kerdop ki long bian kambot ka dis council li kan syembe tak action ka ba kang kerdop ya kini namar pi kumala pensai hak tu ki poru ba kajing yang jong kini ki kerdop belum khajna gitu apa ni yang dak office jung family company onong ai pat ba kumbang la batai ha tu kapor ka adap lembah tu hati ai ba kajing mi jong kini kadi lani kata kajing yo ulum kamdei ka ba pani onong yo pat ba lesi kala ade ka ba pani onong riandu ya kata ngimla bantep ta karau bat ka wei ru ngakwa bantong suwa ban penkot no hi kajing keren ru ba let's say you done katu kaningot ki brio mo kiba long kiba yo onong le kiba yo onong simet kiba long kiba kersan lani kiba ya hak ba ya dei ba kajing don jo kini ki khodop long kajang re upat ba hi ba bun balangi nadu kinong khai nadu ki bat kumtar ter ngam nom patai than mo nama mangala ada patai hat report ba le sakta ba te kajing don jo kini ki khodop long kajang bat kumbak keren ki ketin hi batang kau breu hi bah bathari usia ustu ya ki Jepang takatai ki pet ba nei ki breu ki bayat ek kedop syam ni ki jeng ki ma mungkin ni ona ki layat nang ba nak ni ki kedop long khaisa kila klin SCM kumbakan teli ki ba kedom khanjana nak district council mah ko ya dei ba kata ka benta namar ngawan hang ni ban ya kendu ACM kadai ba ban bu dak kadi kajing ujur persya bet ya ka office jung ba meliam haga bayade bagi jung don jok ini ki kat atli ki kadop lum khajra kadi bet halor kata ka benta ngaklem kali ki tong ka bayade hi bagi council kata de ka kila kli atau kini kila yo nam kata ka NOC nak district council ai kumbang la yetu EP ba nak ba ICM ru imdon jek TBA haga bayade bagi jung don jong kini ki kadop lum khajra ki bala peniang hi dak office jong Imam Melim. Nah kalian jung i imdon TBA. Tat onda ngalai kendu bat i, ngalapan i, ya kini ya kan list jung itu ki te tengah tahi.